ba stat pha ka ba shinshan da ka juk jong ka technology bat ka jing im hasor ka jing le kai ban yo I ya ka jing itanan jong ka mariam ka aila deni ban ringman sim bat ban pertu ya ka caka ba itanan ki ba don shabat jong ka jing kau jong ka jing im ka ba man kasmi lada piwan ya ki lum ki ba itiang ki jaka ki ba jai ki klau ki ba jangam ka jing ne shangkai shaka mariang jangai nasor ka dei ka khardop shaka jing ja thai jing perkha jali bat mayan da ka jing phala sudah kawe na ka benta ka bajili tam jong ka jing ne shangkai shaka mariam kalong ka jing mentoy baniyo ya ka met bakoy bakhia bat ka jing mut jing perkhat ki basu ha ka khlip man ba phi rung shaki jaka ba itna lani hagi khla bajangam yat kijat haka lenti lum pinyo I ya ka swinbren ka ba klem kut ransan jong ka mariam bat ka jing smo kanja bat sngo shngai ka penja no ya ka jingkia ba jingmut jing pakhat ka ba man la kasmi kilom ba ithiang kilong katto kanni nagi jaka ba phulatam jong ka mariam kilom ki bayang kenjrang kilom ki them ki bado E da ki jatsmi ki pen phalang ya ka jingslor ba jingso E ka ba omla ban yanu jo ka jingkiyo ya ki lentilo ba kham kenjang ka aila ya ni ban yo E bat ban pen ngam ya la di haka jing itanan ki clear lo ki ba jrong ki lo ho bat them bala o shrong ki klau ki barben ki wa ki ba mare jai haka lenti kal ka bakhoi ka jingjangam jong ki lum ki them ka jing sawa jong ki kshan kumbakir khis mo bha bat ka sahib benen ka bayar klem kut shu ka pensting ya ka jing kusai ki lum ki them ki madan phlang ba ithiang ki long ki jaka ba kantang jong ka mariam ki ba tap ki sentiu ba ithiang bat ka jing thong jing tep ki ba jengam bat ki wa sha ki ba tu absot kan jing salia ringka ka jingwa sna ka jingjan shaka mariam ka dei banlong ka ba khampalat bani ka ba shu lekai ban jan shaka mariam ka long kong ka jingkhot ban mi shabat na ka jingim ka ba man kasmi bat ban mat ya ki jingpala ha ka mariam ka jingle ya kai shaka mariam ka pen ka mariam ya ka khra ka jing thao jong ubli
tem bajengam ki long ka jaka jong ki masi bat ki merat ban bam ya ki plang naga benta ka jingim jong ki baman naga si kenjai ki the ki masi hala ka jong ka kam ka jam ki ya kawe ki tdong ban benda ya ki po jong ki ka jingi tna bat jengam jong ki lum ki tem ki penkop ya ka mariang da ki rong ba ithiang kini ki a ya ka jingsngo ka bom la ban klet na ka benta ki bawat ya ka jinglong maroi ba ka jingkenja jong ka mariang ki shat bat ki basawa ki benjamin sim ka ba kring yangi shaka jingsngo tnan bandon hapne kami mariang ka jing to jam jong ka na lor jong ki kisha bat hakiwa ki penong ya ka ne ka jaka ka ba biang ha ban penjat hat ka jaka ba itnat liam jong ka mariang hangi ki ya saudong ki wa bat kisha ban shongkai harut kaksha bat ki batut ki yarap ki nongan kai ban sngo baki don haga jaka ba pale bat sup kamansi naga benta kito ki bakwa ban pen pale ya ka mensin ka jini tanat jong ka maria ki road jong ka ksha ki pen kenjai ya ka mensin ban yoi ya ka maria ka bapla tam nak clear jong kilu hadu ithi ki trailo batia lengai ha kani ka jaka kalong ka ba ipla shisha kal air ka ba be her ya so lam man pelong ya ka jings ngo ka ba pen pale si lada yat kai ha kani ka jaka ka ba kenjai lani ban pek ya ka jingsep jong ka sngi sha lendet ki lu ki jaka saudong jong ka mariam ki penong ya ka ni ka por bamla ban kren habangi lekai sha ki jaka ba itnat kum kini ka long ka badon kam ban sumar ko ka mei mariam ka jingyada ya ka mariam ka pentikna ba kini ki jaka ba itnat kinsa kumjo na ka benta pateng banwan nada piwa ya ka jimpale ka mensin ka mariang ba itnat